Hello paralok, mynta ngan phai biang ha kane ka channel jong nga, te nga ai khublei ïa ki paralok ki jong nga kiba la kyrshan ïa nga na kawei ka por sha kawei ka por, kumjuh ruh ïa ki bym ïa kyrshan, kiba shait peit pat ïa ka video ka jong nga mo. Te to ngam kwah ban ïa shuh, nga kwah ban kren ïa ka phang. Te kita ki phang kiba nga mut ban kren, ki dei shaphang kita ki khynnah kiba leit tuh napoh Mylliem. Kita ki lai ngut mo, iwei kynthei bad ar ngut kita ki khynnah shynrang. Te ha ka jingshem jong nga ka long ba nga mut ban kren namar ki wan ki comment kibym pynsngewtynnat. Te ym dei tang kita ki comment, i don lang sha iwei iwei bynta ruh mo. Te kita ki comment, kita ki briew kiba comment ïa nga kumte, i don ka comment kawei kaba ong ba ynda la jia ha ïing la jong hangta me sa pynshkor, bad ynda la shah pynïap ïa ki khun jong me hangta me sa pynshkor lane me sa sngewthuh. Te nga mut ban ong kumne, ka jingpynshlur ka jong phi ïa ki paidbah, ka jingpynshlur ma phi ïa ki paidbah ka dei baroh khoit. Ha ka jingkren jong nga phi ong ba nga pynshlur ïa u nongtuh, bad ha ka jingcomment ka jong phi ka long ba pynshlur ïa ki paidbah ba kin shim ïa ka aiñ ha ka kti, kaba mut ba kin shim ïa ka aiñ ha ka kti. Kynmaw, phi don ki khun ki kti, phi don ki hynmen ki para, lane phi dei u khynnah samla, phi hap ban pyrkhat lypa ïa ka lawei kaba shadien. Te phi la long kpa, ki sa mih ki khun ki jong phi, te ïoh ki leit kum ïa shoh ïa uta u nongtuh lane ïa u nongleh ki kam bymman mo, ïoh ki leit ïa shoh kumta kan. Te ïoh da ki leit kum leit ïa shoh, phin sa sngewthuh. Nga mut ban ong, u briew u shoh ïa u nongtuh lane ïa u nongleh kam bymman, kaba mut ka aiñ ka wad beit. Te ka daw ym ju bit ba phin shoh ïa uno uno u briew uba leh ki kam bymman. Lada ka don kata kawei ka comment ruh kaba ong ba mem tip u dei ki nong, ki dei kiei kine ki briew. Te me hap ban tip ba ki dei ki nongdih drok. Hooid, to tip ïa ki nongdih drok, phim ju dei ban shoh. Phi dei ban shu sneng lane shu kyntu pynkylla ba mut ïa ki. Mo, ka dei ban long kumta. Phin sngew kat ma nga, kat ma nga, ym don mo. Hynrei da ka la dei ha ka aiñ, wat ju kob. Ynda phi la dei hapoh compound lane hapoh phyllaw jong ka thanat, hangta kan phi sa pynshkor. Phi sa ong ngam slender noh. Phi sa wad ïa ki briew kiba shoh. Da ki dei lei lei kiba biang ba bit, kiba nang ba stad na katei ka ïing ka sem, tang kata itei i nongshoh la buh jingma. La bun kam, la bun kam ba la jynjar ha. Lah ban shah set shi sngi ar sngi, lah ban khot hajir da ki bnai. Haba kumta phin ïa shoh briew, te phin ïa shoh tang ba ki dei ki nongtuh. Te da jia ba u ïap utu u briew, phi la pynkheiñ ïa kata ka aiñ, ka mut phi la ngat beit ha kata ka case pynïap briew. Dei ta ka daw mo, ym ju bit ba phin shoh ïa no ïa no ruh. Te nga mut ban ong pat sa kumne. Peit mynta ka la paw shai ong, kumba nga kren ha kawei ka video. Mynta ka la paw shai ba, mynta ka la paw shai ba ki la ïa wad ïa kita ki briew kiba shoh. Ki la phah wan sha thanat ïa kita ki briew kiba shoh. Te hangta kan la bun kam ne em? Ki la bun kam, la hap leit hajir man ka por. Te haba kumta phin ong kumno? Te phin ong ba pleng kam myntoi ban ai sha ka aiñ. Phin sa ong kumta, paidbah ki sa don kiban ong kam myntoi ban ai sha ka aiñ. Ym ju dei kumta pat. Lada ki phah wan ba kane ruh kam pher. Phin kynit bynriew pat nangne shakhmat, ym ju dei ban shim ïa ka aiñ ha ka kti. To, ka jingphah wan ka mut ka dei kumta. Mo, ka dei ka long beit kumta. Kohnguh ïa nga ka long beit kumta. Te hangta kan phi sa kynit bynriew, lada phi dei u nongshoh briew ruh phin ym shoh shuh. Lada phi dei u nongdih kiad ruh phin ym dih shuh artat. Ha ka 3 tarik bnai 8 2026 ha ka por 5 baje 40 mynstep ki pulit ka Mawngap Police Station ki la ïoh jingtip ba ki paidbhur ki la ïoh bat ïa lai ngut ki suba nongtuh ha 11 Mile Mylliem. Mar mar ki la mareh sha kita ki jaka bad ynda ki la poi ha kita ki jaka ki la lap ba lai ngut ki suba nongtuh ki la shah shoh shah dat ha ki paidbhur. Kine ki lai ngut ki suba nongtuh ki kynthup u Banshan Kurbah 25 snem ba sah ha Mairang Lumkyllang, u Albert Marbaniang 26 snem ba sah ha Mawlai Mawtawar, bad ka Kong Ibalabet Khamawlong 27 snem ka rta ba sah ha Mawlai Mawtawar. Katba ki pulit ki dang pyrshang ban pyllait im ïa kine ki suba nongtuh na ki paidbhur, kine ki paidbhur pat ki la ktah kti ïa kine ki suba nongtuh haduh ba ki la mynsaw jur. Na ka liang ki pulit ki la ïoh ban rah noh wut wut ïa kine ki suba nongtuh sha Pomlum PHC ban leh ïa ka medical examination bad la wanrah pat sha Mawngap Police Station. Kumjuh ïa ka kali jong ki ruh kaba ki pyndonkam ba don u nombar ML 05 T 9837 la rah sha Police Station. Kham hadien la pyllait noh ïa kine baroh lai ngut ki suba nongtuh na ka daw ba ym don kano kano ka jingujor pyrshah ïa ki. Halor kane ka jingjia ki pulit ki la shim suo motu ha Mawngap Police Station bad ha ka jingtohkit ki la kem ïa ar ngut ki briew kiba la jrong kti ba leh dusmon ïa kine ki suba nongtuh. Kine ki ar ngut ki briew kiba shah kem halor ka jingdon kti ban pynshitom dusmon ïa kine ki suba nongtuh ki kynthup u Aningson Kharkongor 37 snem ka rta ba sah ha Mylliem Kyndong 11 Mile bad u Pynshai Bolang Kharkongor 33 snem ka rta ba sah ha Mylliem Kyndong 11 Mile bad la rah ïa ki sha ïing kashari mynta ka sngi bad ka jingtohkit ka dang ïaid shakhmat. Na ka liang u SP ka East Khasi Hills Bah Vivek Syiem u la kyntu ïa ki paidbah ba kim dei ban shim ïa ka aiñ ha ka kti haba ki ïoh bat ïano ïano la ki dei ki nongtuh ne kino kino, hynrei ki dei ban pyntip wut wut sha ki pulit kiba jan eh khnang ba kin ïoh ban leh ïa kaba donkam. Lah ban kdew.